Hadian kendiat por belajan kut kejing iPod Superintendent of Police kam East Kasil ubah Sylvester Nongtengah Persya ubah Despar Singrani ubah de Nowat RTI ubah penmi ika kubor halo kejing kena bamsap ya ke office USP halo kejing yo ekstika jengki kali bombiang ki permit dak wasio spo jar tengka menta ka khat khandai terik nailur ulak kentai banlik ai ki sabut satar halor kete kejing kena jongu hakmat USP habai kren bot ba Despar Singrani ulai thu bokloi bansakem hakipulet bania ka basyat kelai ki perlo ki basania ki bala pentip ya halo kejing yo ekstika dak wasio tangsip ho hajar tengka haka office USP Jinga kena po kala along be ka basai kha ga ba na kaliang ga office OSP kila kren sai Ahmad jonga ba ki ong ba kane ki jingkren jong phi kala along ga ba khala ka ba bila tharong ya ka office OSP ka ba na kane jongi ngim don lat shu da ka mui ngi hap ai be kalikal action ya phi nama rada phi rada ya ka ba phi kren phimla ban pinsia dikata na kaliang jongi intik legal action tengen ailat ya phi hadu monde ba pinwara ya taki proof ti habede berkata nak lang jonga aku mal akren tugas ngi ba Ahmad USP hingga akren ba kamam jonga nglawra syakami jong phi nane ke jing bentip syapi hajing sya kamde ke kamram jonga ban ngam don bor hi ban lekem brio ban le kumni kamtai namar ka authority lapan kub ya phi don ke enforcement man nak RTI report ba phi PI Piong balasi slightly kali tiga jingkali kalong balai pim tik legal action ya kitu kali warken ya source of that ya source yang kita fix tekar mendon kame jing syaban sim yang kita proof nanga nakatu ka RTI report pla sutu bakalong tu dari kita ka jing powera sakhi jong phi nakale jonga nga lakren syai tu ngi ba kita ki bethu yang nga ta 10,000 ki prolog ki bangai temen sem ha ga ba ki thu yang baka menta ka staikar mencuba ki ong hajar hadian ki ong menta ngi yo 10,000 nak office SP te haka jing ong na jongar akan syai ba saheb namla ban syet ki perlok namar ba kalong ke ba ka bomla long bat ka wara ro ke jing jenjar ne ke jing bom singanya ke jing menjonga lada nga syet ki perlok lada ki perlok pada ki syet kelai nga meno banyada pi phimla ban accepti te kum nuksa ngal ai nuksa ro ba barak sarkar ya ginong siat ya Sheriff la ai siali no knang ban yada accepti jongki ngaro ngan yada ya ki prok jongki ba ai sakhi yangi bang la simrai ro bang anamara kita ki proof la mende ban mentang sngiro da sisang khlemlet how office SP pi haka long bru man riu ban sim ti ya de kum no ngalam phi update bru baslur bad balong nang kenya na mentang jingba baro hi ke imlang salang ladang imnut banlong la kenya na jing mentai jing ba kamut banlong kamdon jingmut banlong na yalam kum kunuk sang a yuksa ya phi menta da ki pusnem nadu ba issue staikar ngi ki babat kam apokasyon ngi sem jenjar mar balai ka don ke jing ya syo ke jing da da preng gi member ba ke jing ya ni jing ya aw man la por balai na mar ba ki tu ki ba khlem permit ki kamai kini ki basiu hok 10,000 khap kamai kum jo ba gitu ki bomsio kata ka wara ba ke jing huri hura ke jing bisni we kata ngam lada yang apiti action compare ngapriang bet tang ba ya kata ke jing jenjar jo nga thrai ngam kwa su banyu i tang jenjar ka bar kalong ba gumbo keno abro kata ba ka office ung phi ka don kata ka jing issue ye fix tekar nang ni sikmat da kabanga ngalong lang kenya na mentakata ngakermen banang ni sikmat upai ba unum keno isu ke office jong phi ba kalong gumne gumtai bat ka jingsuk hadian kalong ba kanam don isu kata ka fix tekar kanam don ju jing keno ya ka office jong phi ngam don jing ban siu ya kata ka different case persya ya nga alak ne lailak ya kata ka pedang bet bat ya kata kaba ya kai kaba nga pedang subha ngan nomba be hadian ro tentu sngi hi na kitu gi bru ki perskem ya kata nga tu sngi ngala ong sap saheb nga ngadang ong tang 10,000 kineli ki ong 100,000 te nga ong persya tu ngap kasur pai ba kalong ta namar balai uneli ong 100 nga ngadang ong tang 10 te halor kata nga wara ai kata khubor saka skor jong phi kadai kamram jong phi kim phidon ki enforcement banwa ki evidence kumbo PI report yang kata RTI ba lightly taksi flati action te kai ka report ang ta kanno kisiu tak stai ka nang tu ka report filal abantip dan kajing syam dan kam syo ban sakhi nanga
maka sakhi jonga le kalong third party kini ki bon sakhi mentak ya arsan ajar ki sya ki kham khlan gitu ba wan mentak sngi ki mai thu arsan ajar ban ya ka ba wara mangi third party ita ngala ken sya itu sngi lai pakem yang hakan no kom ba de welcome welcome bet te nakalang jonga pada long hadin balakem pada ka kamram ga de benle te baro hi badan bayi badasem te sepet ka banjia kata